Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Mawlai Constituency u Bah Precious C Sawkmie ha ka sngi Palei jong ka 31 tarik u Nailaber 2022 u la ong ba ka jingplie paidbah ïa ka jingkieng ha Wah Umkhrah ka la weng ïa ka jingeh jong ki paidbah nongshong shnong ka shnong Mawlai kiba la mad ïa ka jingeh ha ka leit ka wan mynta la kumba ar snem ei ei hadien ba la pynpra noh ïa ka jingkieng nar kaba rim. Ha kajuh ka por Bah Precious u la ai khublei ruh ïa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong uba la plie paidbah ïa kane ka jingkieng kaba ki paidbah ki la angnud la slem. U MLA u la ai khublei ruh ïa u Rangbah Shnong jong ka shnong Mawlai Nongpdeng u Bah P Khongsit uba la shim khia lang ban bud dien ha kaba ïadei bad ka jingshna ïa kane ka jingkieng. Ïa kane ka jingkieng la mang pisa da ka sorkar pdeng na ka skim Central Roads and Infrastructure Fund jong u snem 2018-19 kaba kot haduh 5 klur tyngka. Na ka liang jong nga kum u local MLA, nga sngewkmen ba ha kane ka sngi lah ban plie ïa kane ka jingkieng. Te namar na ka liang jong nga, la kha hangne hapoh ka shnong. Ïa ong kane ka jaka ba nga ïeng ma nga kane ka Wah Umkhrah. Ha ka por jong nga nga la ïoh lai tylli ki jingkieng. Kawei ka jingkieng dieng. Kata ka jingkieng dieng ka don shadien jong nga. Hadien nangta pat de ngi shu ïoh sa ka jingkieng nar, kane ka jingkieng nar mynshuwa ngi ïoh jingkieng nar. Bad kaba lai pat de mynta ngi ïoh sa kane ïa ka jingkieng dewbilat. Te lai tylli ki jingkieng nga la ïoh ban experience ha ka por jong nga. Ïa kaba na ka liang jong nga nga la ïoh lai tylli jingkieng, nga sngewkmen ha kane ka sngi mynta ngi la ïoh shen na ka jingkieng kaba biang bha. Bad nga skhem kan long sha ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta nyngkong na shap na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Mawlai Nongpdeng, jong ka Mawlai bad ka Shillong hi baroh kawei. Namar kane ka jingkieng phi sngewthuh kane ka jingkieng ym dei tang ba na ka liang jong ki nong Mawlai ki ïaid, hajan baroh ka Shillong. Teng teng wat kiba na poh North East ki ïaid, na poi ka don ka traffic jam, kane tai baroh ki ïaid kane ka jaka. Te ka jingïoh jong ngi ïa kane ka jingkieng ka long sha ka jingkyrkhu bakhraw na ka bynta jong ngi lang baroh. Te nga sngewkmen ba ha ka por jong ka jingmihkhmat ka jong nga, la ïoh ïa ka ban pyndep ïa kane ka jingkieng kaba ka long. Hooid, na ka liang jong nga ha kine ki saw snem tam mynta nga la don hapoh jong opposition. Ba nga ai khublei kyrpang ïa ka sorkar. Bad hapdeng ba na ka liang jong nga nga don hapoh na ka liang jong ka liang pyrshah. Te na ka liang jong ka sorkar ki la ai ïa kane ka surok, ïa kane ka jingkieng ha ka por ka jinglong nongmihkhmat ka jong nga kum MLA. Te ngi sngewkmen na ka liang jong nga ka long ba wat long opposition hynrei ngi sngewkmen na ka liang sorkar ka la identify, ka la sanction ïa kane ka jingkieng. Kumba la kren na ka liang jong u Deputy Chief Minister ba kane ka jingkieng ka dor jong ka ka long 5 klur duna. Ym tang kane ka jingkieng, ki don ki bynta ki surok hangne, bun bynta hangne ngi la ïoh. Kata ka dei kawei. Bad kaba sngewkmen ruh na ka liang ka jong ka mihkhmat namar ba ha ka por kane ka jinglong mihkhmat ka jong nga ka long shen mynta na ka liang ka sorkar ruh, ka la wanrah mynta ïa ka widening road jong ka Mawkynrew Umshing. Ka la ïa ka two lane road, kane ka widening road jong ka two lane, kaba dei hangtai hapoh two lane, hangtai hapoh jong ka Mawkynrew Umshing. Bad kumto ruh na ka liang jong ngi sngewkmen bad shen ngi na ka liang sorkar sa pyndep ïa kato. Bad na ka bynta ka long round road. Kane ka long round road kaba dei khamtam na petrol pump sha FCI. Kaba na ka liang ka lynti ka sniew bha. Bad ka jingkyrpad jong nga ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai bad kumjuh na ka bynta ka Shillong hi baroh kawei. Hooid, na ka liang ki paidbah ki ong balei ba ka long round road ka la sniew bha. La i ka jingleak, ngi la i ka jingleak jong ka um, ngi la i sniew jong ka surok kaba la sait, kaba ktah bha, ym lah ban deny kata. Hynrei na ka liang ka jong nga nga shu tip ïa ki paidbah ïa kata ruh shen na ka liang ka sorkar kan sa sdang noh mynta sa ka BM mynta. Ba sa leh bha ïa katu surok ban leh thymmai dong sha dong. Namar mynta ka don ka project kaba dei jong ka, kaba dei ka project jong ka PHE. Te nga sngewkmen ha ka jinglong mihkhmat ka jong nga mynta la jingdap symdop san snem. Te ha i bor barit, wat dang opposition ruh nga sngewkmen ba na ka liang jong nga da kaba nga shim bynta hapoh jong ka assembly ban project ïa kiba bun ki skim. Ngi sngewkmen ba ka liang sorkar ka la sngap bad mynta ka long kine kiei baroh ki la ïaid beit ryntih. La ka dei mynta kane ka jingkieng, la ka dei mynta kata ka surok hangtei Mawkynrew Umshing, la ka dei mynta hangtei hapoh jong ka, la ka dei mynta hangtei hapoh long round road ngi sngewkmen tylli mynta. Bad kham kongsan eh na ka liang jong nga, nga sngew ïa ka sorkar khamtam kane ka jingkieng Wah Umkhrah. Namar kane ka jingkieng nga ïathuh ïa phi namar ba ka dei ba baroh shi katta ka long ba ka long kaba donkam haduh katta katta. Kine kham kine ki nongshong shnong, la ka dei Wah Umkhrah, la ka dei Nongpdeng, ba kham bun nangne ka long ki leit skul nangne, ki ïaid ban leit skul nangne, nangne napoh ka jingkieng nangne. Te ki leit skul ïa nangne, college nangne, na ïew nangne, baroh nangne suda. Te baroh shi katta ka long kine ki lai snem, lai snem tam ki la shem jingeh. Hynrei nga la ong kane ka por mynta ban da ka liang ai khublei ka kyrpang da ka liang jong ka Police Department. Da ka liang Police Department kaba kane ka jingkieng la ong ka dei jingkieng kaba ngi la ïoh ban pyndep kham kloi. Wat hapdeng jong u coronavirus, wat hapdeng jong ka lockdown, ka pandemic ba ngi mad. Hynrei ngi sngewkmen ba ngi i mynne kumne kaba long mynta hi. Te ka jingkhublei na ka liang jong nga ïa ka Police Department, na ka liang Executive Engineer jong ka Shillong Sadar Division Bah Kharmudai ba la kit khia ban bud dien bha. Ba ngi la i mynta ka long kumne ba long mynta da ka jingkhia jong i na ka liang SDO's officer kiba la kit khia bha ïa kane. Te na ka liang jong kaei ba nga don ka por mynta, ai khublei kyrpang na ka liang jong nga ka long ïa u Deputy Chief Minister Bah Prestone Tynsong ba la shim khia ban pyndep ïa jingkieng. Na ka liang jong ka Police Department, na ka liang Executive Engineer jong Shillong Sadar Division, kiba la pyndep mynta ïa kane ka jingkieng. Bad kaei ba nga don na ka bynta ki nongshong shnong jong ka Mawlai Nongpdeng, Nyngkong Mawlai Nongpdeng, ngi pynpaw ka jingsngewnguh bad ka sorkar ba pyndep ïa kane. Bad ha kajuh ka por pynpaw jingsngewnguh khamtam eh na ka liang kum u MLA jong ka Mawlai. Bad nga la ong ha kane ka por ngi i ïa ka jingtynnat jong kane ka jingkieng, ka jingkiew jong shnong ka thaw jong ngi. Bad ha kajuh ka por na bynta ki nongshong shnong jong ka Nongpdeng, nga kwah pyntip ïa ki ruh shen ha kaba dei bad kane ka nala, kane ka nala nangne napoh Substation ki ong, nala napoh Block B, shini shini nala na Block B, kaba ngi mut ban tap slab. Kane ka slab covering naduh Block B, kumto ter, shini shini ka Block B, kata ngi poi shane bad kumto haduh ha Block A, shen ngin sa pyndep noh, ngin sa sdang noh ïa ka kam. Na ka liang Police Department ka la sanction ïa kane ka scheme, bad ngin sa trei noh ïa kane ka kam, bad ngin skhem kan sa long sha ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta jong ki nongshong shnong, kaba dei na bynta jong ka, na ka bynta ka A, bad na ka B, bad kumjuh ka C, haba dei bad ka slab covering jong kane ka lynti syngkien. Te ngi sngewkmen sa shisien, ai khublei kyrpang eh, khamtam eh na ka liang jong kine ki nongkitkam jong nga, kine ba dei na ka liang jong ka Mawlai Constituency Progressive Forum. Kine ngi don hangne na ka liang ki nongkitkam jong ngi, ngi sngewkmen mynta ka sngi namar kum ka dak ka jingkmen lang na ka liang ka Mawlai Constituency Progressive Forum. Ngi don hangne na ka liang ki longkmie, ngi don hangne na ka liang ka samla, bad ngi don hangne na ka liang ki members jong ngi, ngi sngewkmen. Bad na ka liang jong ngi ka target jong ngi kum ka MCPF, bad ngi ka target jong ngi ka long ban trei shitom, ban pynthikna, bad na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat jong ka Mawlai Constituency. Ba 2023, da ka jingisynei bad jingkyrkhu jong U Blei, ngin sa long biang u MLA jong ka Mawlai Constituency, ngin sa kan ym duh jingkmen tang khyndiat ruh. Bad ki paidbah jong Mawlai ki dei kiba stad. Ba nga la pyrshang ïa ka ban perform. Haba ong perform mynta, performance na hapoh assembly na shabar. Te ki kam nga la pyrshang hi ban perform. Bad ngin skhem ki paidbah ki sa jied, ki sa peit mano ba kham biang, sa shisien pat mihkhmat ïa ka Mawlai. Namar ka jingbit, namar ka jingbiang kaba dei jong ka Mawlai Constituency hi baroh kawei. Ka Mawlai nga ju ong ka dei kaba heh. Ki donkam ki briew kiba biang, kiban kit kiban bah, ym ki khyllung khynnah, kiba ngeit skhem, kiba nang pat sngewthuh bha ïa ka development, bad kumjuh ïa ka duk ka suk jong ka paidbah. Te sa shisien, khublei shibun ïa ka Police Department, bad namar ka jingïoh jong ngi ïa kane ka jingkieng.